Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Menta kasngi ka seng samla pule ka khasi student union kasnat ka badan hapo ka skul ba Nehu kala penlong ka Iakhih halor kin riutli ki mat jingdawa ka bakila ai daga Dorkhas menta kasngi kin riutli ki Dorkhas ke bakila ai shu vice chancellor ka skul ba Nehu ka seng samla pule ki SU ha ka Dorkhas ka bakila ai menta kasngi kala kdo ba hapo ka skul ba ki Nonghikai ki Duna. Hakane ka Dorkhas lakdo bagi khat artli ki bos ki bayaj menta bankit iki samla pule ki dontang nyau teli kane ka jingduna ki bos kala penlong iki samla pule bakin hab bansong khapnya haba phai shakalat ai jing sumar hapo ka jaka ai dawai han Nehu kamdon ka dawai bat kane ka penlong iki samla pule haba ki pang system ki hab ban mare shabar ka skul banthe dawai. Habai dei bagi jaka sa ki samla pule ki badang don hapadang ka jing maramon menta kalabu iki samla ha ka jing e bat bon ki hapan sa ki hotel bat kane ka khata ka jing pule jong ki samla ka KSU kala kadoru bat don ki jing e ki samla pule ki ba apply ki sernot jong ki ka jing bemyo kloi kalabu iki samla pule ki bana shabar ka sor shlong ha ka jing e ha ka ba ki hab ban wan bon sin ban yo iki sernot ka jong ki bat kane ka khata bhai ki Jadi kaba kuk samla puli kaba ngipuli hani kalong kani ni kok to mangitip bahakis akini kisni banwan kin sadar ki kena batamai ki pandawan jo tamai tekan don sibun ki kam tap habade bakabos kay bangisyam bakalong kumbalong takabos kadan takan detali ndai mitsyak ki bos ki bon ba ki ba pansyaw ki kena na ki jaka ba per ki barabu ndal rajia ba hadu mata na kalong jong badipet yang kena ka Nehu mo dakim penbiang kita ki bos kasabuk kicing bakraw ka samla kamtap bahasa isna do nyumel pat baru ki jaka ki badan hanya solong dena kaleng jong ki samla puling dawa ba gasana kaleng jong debeli kami baki de penbiang madol kita ki jing dawa ka ba kalau nakapuas tapi nang taki bos ki bat siaw ki kena puli te kita cibon ki Duna ndai nakaleng jong ikelpat ba nakaleng jong ka dai kami kin lain nak apply ka boss kumbalong ado mutaki don nyotli bagiyay ka fees hakabab niwan lingkong do teki ai kade hindru haja ba but admission but te hindru haja ba ka security but te tang ban light nang tupat kade no tang haja arja shisna kamnes fiken kamnes fi pat haja shipana hiban le kam marwe bang ipet tayam tay pedu padam pot ni apa kan ka sulba kalong ba mlak ra ka juda wa ni ban tuno da lokal provinsi kalong ba kan ya kan ka kam ba jam ban ya be ti bakan nang kan sup ini kena plero ka juda wa ni pat ulong ba wang ba kaden ka jing Duna dan ni ka jing bakla ha ba ka situ ka bala pas da ka stream food ban ya ka yang aktif ban kuno ban ran Indonesia ya ka university kadi ka jaka pakai university jongi ni borom ni kiweng ni borom ni profesor ki beri manabar mene ki ni kena manabar lagi ni ban chu bang ni ban long try mangi ni lami nang ni lapas ka kami kasni kami nang ni lagi ni ban kena bagi bawan hadian jongi ki ban long kumi bat ki dei ban pek ha nang bak jing yok pule bat jing kiu jong ni university kan tham biang susu nama da kiu kan university kan kiu ka jai ban liu jongi nama ngi don tang kan ni ka wi ka university bateri Skul university te kublai sibon kublai sijamu ladang idon kambiang ni sai mi biang bal ladang idon kam nak bahero ngilong pa bala kloi bala kre ban mantangi kilai lalong jong khmat nak liang bisi mat man tong ban jing dong di ni thu ban nak liang jong pi baro pi pen e bu ha pen jam